khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Nongkseh Sports Social and Cultural Club ka la soi haduh 12 ngut ki rangïalehkai kiba thymmai hadien ba ki la lah ban pyndep ïa ka Inter Club Transfer ba la pynlong da ka Shillong Sports Association na ka bynta ka lympung ïalehkai First Division 2025. Ha kane ka jingïasoi soskular kaba la sdang naduh ka 21 tarik haduh 30 tarik u Ïaïong. Kane ka club ka la soi ïa ki rangïalehkai kiba kynsai kiba la ïashim bynta ha ka Shillong Premier League lem bad uwei u rangïalehkai I-League. Hadien ba la dep ban ïasoi ïa u rangïalehkai I-League na ka Shillong Lajong FC, u Hardy Cliff Nongbri, ka Nongkseh ka la lah ban wanrah sa ïa u snar thep gol ka Mawlai Sports Club, u Khrawkupar Jana, uba la lah ban thep gol haduh khyndai gol ha ka SPL jong ka aïom ba la lah bad 12 gol ha ka Meghalaya State League 2024. Kiwei pat ki rangïalehkai na ka Mawlai kiba ka la soi ki long u Bayaikara Swer, uba la thep hynñiew gol ha ka aïom ba la lah, kumjuh u Fullmoon Mukhim, u Wanboklang Lyngkhoi bad u Banskemlang Mawlong. Kiwei pat ki rangïalehkai kiba la soi ki long u Vicky Sharma na ka Langsning FC bad u Aman Biswa na Sawmer SC, nalor kiwei pat. Ka jingpynkhlaiñ kane ka kynhun mynta ka aïom ka long namar ka don ka jingangnud ban ïoh rung sha ka Shillong Premier League. Phai shane sa dep sign. Consent no. 76 4.